Sa shisien pat nagaliang jongi go Good News TV ni U Blei paro ki bapet ya gani go program go jongi hagen go step ha go kyrteng go jong nong pedim jongi U Jisu Khrist. Kani katayo kalong katayo ka bani penkre ya kata ka sngi ha ka ba ki babun ni shitulok ka perthei ki kan mau ya ga jingwan long brio ka jong utrai but nong pedim jongi U Jisu Khrist ka bangi tip kung ka sngi Christmas. Hagen go step ngam kwa bangin ekran hagabe day bat kani kisngi Christmas handring kwa bangin ekran hagabe day bat ka jingwan long brio ka jong utrai bat nong pedim jong U Jisu Khrist ka bangila banong ka incarnation lani ka jingwan long brio ka jong U Jisu Khrist bat kumta haswa bangin yan ling ba kani kisngi bat kerbang habang pen kre yaladi ya kani ka tayo ka bangin kan mau ya kisngi Christmas kisngi jo ka jingwan long brio ka jong nong pedim jong U Jisu Khrist ngakwa bangin pusan lyngkot ya kani Ka Ktien ka U Blei bat ka bentangan Ka Ktien ka U Blei ka bangadon ya ka ban pensyong nong rim ya ini jingpuson ni berlingkot ha kani ka step kalong ya ka bangila ban Syiem na ka gospel ka Ioannis ka lindong ka bandingkong ka khot ka khat sao ki Ktien ki ba ong kumne uta uktien ti ula kynja do bat ula shongsa hap deng jongi bat ngiliyo kmi shan ya ka burom jongu ka buram ka barakat ka jong u balakha marway no pa baladap da ka jing ia bat ka jing shisha kung mga lapin mau baka ni katayo kalong katayo ka ba ngin siyo ban rakhe ya kasngi Christmas hot kani kalong kasngi ka ba pin mau yang i ya ka jing wat long brio ka jong nong penim jongi U Jisu Khrist bat kumta lingba jong kini ki arsngi ki banganyo bani Syiem bat pi lingba kini ki devotion ngakwa ban pergan mau shepi ya ka jing don kam jong ka jing wan long brio ka jong U Jisu Khrist bat ngakwa ru ban pergan mau yangi ya ka bangin srongtho ya ka jingthmu jong kata ka jing wan long brio ka jong unong pedim jong U Jisu Khrist ka jing wan long brio ka jong U Jisu Khrist lani kata ka incarnation ka bangingi ong kalong ka way na ki jingi kai shong ten rai ka bangi don kam ban tip kum ki banget kani Ka Ktien incarnation ka wan na Ka Ktien Latin incarno ka mamut flesh lani ka do ka mamut ru to make into flesh lani ban penlong do ka mamut ru in flesh lani hagado kata kalong ka jingmut jong kani Ka Ktien incarnation kabawan na Ka Ktien Latin incarno kabamud hagado lani ban penlong do kabamud ru kado kani ka thau ya ka jingwan long brio lani ka jing shim ka jong Jisu U Blei ya kani ka jing long do larvin pet ya la di haga yit kmi bat lada kawan ka jing berkhat na pi bapi kwa ban long do kum way pat lani bapi long do way pat ubrio pila ban le akum ta ban pen kaladur ya rati lani ban pen kalai ya kadur ka jopi Henry kan mau wan langi persyang katnu katnuru kata ka jinglong kerpang ka U Blei ula pen long yangi kade pani langi persyang katnu ngenom la ban long do way pat ubrio Henry U Jisu ula wan ban long kum way nagi namar bawat lau long Blei penban ulalong ban ulashim ya kadur ka jongi hi unong tho ya ka shiti shiki Hebrew upergan mau yang i hagan ka shiti shiki Hebrew hakalenong ka ar ban ka khot ka khat nyo uong ya kini Ktien uong namar kala day ban penlong yo ta ubasriem ya laki para haki ki paro baunyo long urang ba lingdo ba isnei bat yo bala ban shanya haki ki badai show Blei baun penlong ka kuna namar ki pop upat lang U Jisu ulong U Blei bat ulawan long hagadur ka jongi ki brio bat ong uniung nong tho ya kani ka shiti shiki Hebrew ba ulong ubala ban shanya ru haki ki badai show Blei baun penlong yo u ka kuna namar ki pop ki jong upat lang lesi pila ban ong bat lesi pila ban keli
kumno uni U Blei wan ban Syiem ya ka jinglong brio bat ban long iwei na preng jongi kumno tipsi bagani ka prathei kalong ka ba ka pop lani ka jingtirsi jo ka pop ka dan ngani ka prathei hatu kumno ta U Blei wan ban Syiem ya ka jinglong brio hatu tipmo bagani ka prathei kalong ka ba dap ta ka pop U Jisu hashwa ba wan ban long brio siya ka prathei ula tip ya ka ka ba ki brio ki ba pop ki liya lingba namar kata ulong U Blei namar ba ulong U Blei uba tiplot ban uyo ilot paro uba ngimla ban puri nakmat jongu Henry wat la kata ula kloy ban IT aldi bat ban wan Syiem ya ka jinglong brio ban kayo ha Bethlehem ban rung siya ka jinglong brio bat ban madru ya ka jing syak pensyoy ban mat ya ka jinge kumbanging ki brio ngi mat Ong uni unong tho ya ka shiti shiki Hebrew hagalunong ka basaw ban hagadakot ka bakatsan uong ya kini Ka Ktien. Uong namar ngimdan urang ba lingdo. Ubamla ban ya snowlem bat ki jingtrat jongi. Henry ya ubala penshay hagi AK baro Syiem yangi. Henry klempok. U Jisu. Ula Syiem ya kata ka jinglong brio. Ula syapan syai, ula mat igijing telat ko mangingimat. Ula mat igijing syapan syai ngamad banong ko mangingimat. Henry Syiem lepop lani kita igijing pensyai kenumla ban penlong yu baun le ya kapop. Ngidon yu kumuta urang ba lingdo ong niu nong tho ya ka shiti shiki Hebrew. Ong chuchu Ka Ktien ka jong Blei. Bau Jisu ubalawan ban long brio siya ka prathei. Ban wan Syiem ya ka jinglong do ban yad haga jing Syiem bat ngi ki brio ban madru ya ka jing syapan syai Syiem ko mangi ki bringi man tama u klempop wan siya ka prathei ban mat ya ki ki mangi ki brio ima haga jing ya dinti ka jing jongi ka daw ka long ba wan na ka benta ban yap na ka benta ki pop ka jongi ban kata ka jingthmu jong ka jing wan long brio ka jong Jisu Khrist Lara pikirli balay bau Jisu uhaban wan long brio siya nga pertay balay uhaban Syiem ya ka jing long brio uhaban ya Syiem bat ngi ka brio kadaw bat ka jingthmu jong ka jing wan long brio ka jong Jisu Khrist kalong ibaw wan nakabentaban yap nakabentaban siuspa ya ki pop ki jonga bat ki jong pi ngap unong tho ya ka shiti si ki Hebrew hagalunong ka ar ka dakot ka bakat sa uong ya ki Ktien uong na markata haba kita ki kun kilong kinong yo bentah ka do bat ka snam mauru daga jo kerukom ula Syiem bentana ki jo badaga jingyap unyo pendukno yauta ubadan ke bor ke jing penyap uta ubalong usaitan ken kata ka jingthmu jong ke jingwan long brio ke jong U Jisu Khrist wan ban Syiem ya ke jinglong do sngap ang ni ko ong namar kata ba kita ki kun ki balong ki nongyo bentana ga do pat kesnam mag uhiru daga jo kerukom ula Syiem bentaya ki jo dapat nak jingyap jong un yo ban pendukno yo tau ban ke bor ke jing penyap yo saitan ken kemamut pada ke jingwan jong siya ka prathei uwan khnang baun syayap alo jong ke ding na hulum Calvary pada kata ke jingyap jong halor ke ding na un penduk borno yo saitan kemamut baga jingyap ke jong Jisu Khrist alo jong ke ding na kalongru nakabenta ban siuspa iki pop ki jonga jong pibo saitan unam dan borshu alor jongi namar bau Jisu Khrist ubalawan ban longdo ula yapru alor jong keding na knang mamangabat mapi nginyo long ki im hakmat jong Blei ban namar bau Jisu ula shashitom kumubrio ula rukain ban yarap yangi ki brio hakabor jong ki jinge ki bangi di banya dingba Snap ong ke shiti shi ki Hebrew kan nong ka ba ar ka kot ka ba katpra ka ong ya gini ki Ktien. Namar ha ka ba mauhi ula sya abala penshay yu. Ula keng banyaram. Ya kita ki bala penshay. Namar ba U Jisu ubalang U Blei ubalawan ban Syiem ya ka jinglong do. Namar ba mau ula sya shitom bat ula maru ya ka jing sya penshay ki babon na ka jingim ka jong ula keng banyaram ya gi. Usnong tku ya kita ki jing penshay bat ka jing klan jong kita ki jing penshay ki bawa na ka jing im jong ha jong pi dei na ka daw ula ban rap ya nga bat ya pi bat dei na ka daw bangi ngi kan mau ya ka jing wan long brio ka jong Jisu ba wan sya ni ka prathei wan ban long brio sya ni ka prathei knang ba mangi ki bri ki pop ki bri ki jat ki bri ki rem
Ginyo ban long sa shisien pan ki khon ki jong U Blei. Kaya ka mga kwa man berkan mau ya pi haga nag step kalong. Baka long ka badon kam yung Jisu wan long brio siya nag bertay. Namar babangi ngila long ki nong shun ki jong U Blei. Haga jaka bangin long ki khon ki jong U Blei ngila kala long ki nong shun ki jong U Blei. Bat ban pen yok pat hangi sa shisien bangin yok ban long ki khon ki jong U Blei U Jisu walang u khon jong U Blei ule de ban wan siya nag bertay. Ban om di tang ban wan ban kayu haga nag bertay. Henry ula wan ru ban yap alo jong ding na ba sa shisien pat mangi ki khon ki jong brio ki balong ki nong pop ki bajat bat ki rem ngin yo ban long ki khon ki jong Blei. C.S. Lewis haga got ka mo ai kyrteng mere Christianity u ong ye ni ki Ktien ma ngangan bo kumba kalong wong the Son of God became a man to enable men to become sons of God. Wong khon U Blei ulawan long brio ban penla yang ki khon U brio ban long ki khon U Blei. Kata ka ni jingthmu jong ka jingwan long brio ka jong Jisu Khrist siya ka bertay. Ba khon U Blei ulawan ban long brio ban penla yang ban penyo pat agi sa sisien ki brio ki belajot pat ki berem ba sa sisien pan ngini ban long ki khon ki jong U Blei. But kumta ay bangin ken mau ya kajingwan long brio ka jong Jisu Khrist kamulo wan araja snem ben shwa shang ni ka bertay tungin tip bagalong ka bade yu baun wan shang ni ka bertay om tang ban kha ka shin o ya ka sem kulai henry ban yapru alo jong ka ding na ulum Calvary khnang ba mangi kinong pop ki ba jot ki berem sa shisien pan ngino ban long ki khon ki jong Blei tu Blei kur khu yangi lima ki ni jing ben mau ka lyngkot na ka Ktien ka jong ngene pendem ha ka jing duai. U Blei bok pa jong I babneng sa shisien pat ngi wan hajan jong mi hagin step ban ai ngo ya metra ya ka jingdon kat ka jong mi mela ri mela sumar mela dal ke ringi lima ka miet mela penyok pat ngi ka step ban ka ski ka batmai ka jingim jong I ban shwa ya ka bangin ya lima ka tayo ko ken rat be yit hagaba ki brio hagaleng setlak jong ka bertay ki yo ban ken mau ya ka ski jong ka jingwan long brio ka jong mi ni ka ski Christmas para bagi pen create ya dia ko ken rat be bagi ka tayo ban ken mau ya ka ski jo ka jingwan long brio ka jong me ya rap yang ko ken rat be bagi sngom thu bagi don kam ya me ban wan long brio ban Syiem ya ka jing long do ban da ka jing wan ka jong me sha ka bertay ban da ka jing yap jong me ka bahalo jong ka ding na mangi kinong pop ki ba jat bat ki berem sa shisien pat ngi ban long ki hun ki jong Blei ki ba shisien ila long ki nong shun ki jong me hande ki ba ka jingyap ka jong khon jong me U Jisu Khrist lo jong ka ding na ngi ban long ki khon ki jong me rap yang ina mal kita mangin snow thu ya ka jingthmu jong ka jingwan long brio ka jong me ba me wan om tang ban kha ha ka shing o ya ka sem kulai hande me wan ku kan rat bi ban yap ru alo jong ka ding na how lom Calvary Syiem me ka bor hi barok ko we da mapat kilat ikilat ring kang ki palat ki ba mi ju syam ka jingim jong ni na magini nga pan ka kyrteng kita U Jisu ben Nazaret mentasy ki ataba ki bom ju true. Amen. Tu Blei kur khu pi na ka benta ka puram jong. Amen.